Ula. Be aware wi kem no. Khun. Hai, smi ki baru te. Kan. Eh, ya te. Pau le. Ula. Mele ya. Sule ya le, ta mui le stai deng ya. Undi atho ara mei. Mutra la kudam. Ta mui. Imo ika erwe le. Di tho na. Di tho jong chau. Oh ya le, te men en mat jong chong te men jong sniu le. Di tho ne, ta ya. Oh ya, di tho le. Ai ya ri mi. Di tho. Ai. Mal paput le me nga chipang na. Amre me. Muslim bang. Put me. Am ilam. Halop chok re. Chidal me chok. Halop chok re. Kwaj me biang la. Ta ei. Di tho. Ta biang. Di tho nas. Di tho ha. Chok ei te men jrong snyo le te le. Te bur khoj men jrong snyo. Ta chok siaw. Ha jong chok. Chok dreng le. Chi tho chok dreng. Ngap re me. Le ma apak. Ai. Kwah me to. Man ma thngan. Eh, me chi me thngan ti ri me. Ai, ai, cha sngai rat bai, hai di apak. Set, set bai. Cha jin it pu chi sngai di me salat. Dia le bar. Eh, dia le bar, cha me te me. Am. Dok hok si le. Salam, salam plastik, dia me plastik song do. Wa wa de. Eh, sa kynto diang ïa chi cha khut me. Eh. Cha khut jong le na. Jong eh bam ta. Bam da ïa tho. Cha khut to, cha khut ta di ten men. Wat da ïa me cha khut me. Khut da me ïa nga ngo chu di aram me. Ta me me no. Me me. Khut me nga. Kare, ka di kper ta. Ew me ki khut ta di ten men ïa thong cha ri na rit. Ah, ta mui la kaba. Ew ngo chu cha me. Ta mui ka snam. Khadwe. Ta me ye, da me ba chu ma khatsaw. Ta. Ma khat. Ta ma khadwe chiteng. Ma khat. Ye, ya me me kaba ngwa me ko ngam me. Te ma khadwe chiteng sa. Eh, me di sum diang a ni ngwa di re me. Ha di sum sa phong lo di ju sa te me tore. Tore em ste khoj re me jong phong di thot riang. Ma sna la la ya jan. Te me di le bor me ta. Tot la wan bor. Wan bor me. Di re dor. Mali, kule sama, me sama di army. Tu ya, ya, ya. Sangit me. Wah. Ngo di rat army mah cai nga. Eh, au mo di army ya. Mo di army. Sa cali ya le, oh. Ca me le me. Mui mi la khreh la di de re. Te pun ti. Ko nga me lo me. Ti ker non ne. Ani pua le u, u jong pua. Mui me man chu phong ta di ju chi ju me de re chi shi me. Chi me kla kla ta tra dam do li re. Ngwa kdang thymmai mi jong me la jat. Ew ni la tar khnang me u mi chu ji di bru tar sap tei. Ngwa tar jat. Pun ju ti style jra kata ta dia kemudi hati de. Chi bro. Pun chat re. Pun ju ti ta dia me kata le shul ne. Bia man le man jam nga ne. Kulok tharai. Nung pun ju ti. Pun ju ti le jam nga me. Jam re. Ti style ni ta dia chu chat re. Ngwa di wan, ngwa wan aram me. Ma me ma to bunang hlap sna. Sum dia hai sna. Tale. Chalem. Chalem wan aram me. Ki. Da ong he mi snap ta. E mo chi ti. Hai. Playang. Wah. Sum dia. Wah, sabon chai re me diri sujak pa. Mir kren semua. Re me. Terwe wen. Eh, mui tu tri kren chi. Tem. Hai, smai me di som bung khiat. Le me chi bot. Ka di chut met ngah le. 6 hours later. Weh, lem nang ïa le. Lem re mi di no. Bare me ti slide. Ki ïa dur ma bang te ni. No, abak me. Ha? Abak. Ha no. Ti kris. Sñiaw re ti jong sma. Sat. Sma sdang pynïang ta. Sma chang re. Jung jung ïa le ka. Ka re sa. Hai me kul. Hai me dik la dik. Diam kan tai. Hai me. Tang re me. Me. Mu cross lem ne le ke na dong ngap. Ai ti ri me. Ne me chang wa. Ne me. Ta ïa di abak ne ne. Ni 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 soi berchirin ti mu ba te. Ni soi berchirin ti la ba te. Play. Kulak tebam sa. Bunga jirin. Tran ya. Ba ne me chang wa ne. Ba ne me. Ba ne me. Ikan todong. Ka. Ame la ba ba ka lang na le. Hame ta slak ni. Kelak. Kelak. Ngon aku le lak lak nyang. Ya, ini hai jai le, are hai tan hai. Weh, me ti patlun me, chis me. Pakai rem he. Diri lu tem sai. Sñiang, apa ka sñiang? Ni me lane. Ai, bru me bru. Wan me me. Ai, ai, di ni me le. Ai, no. Just what a di. Chi pa yu man le rim le me. Jam. Ah, thap jaiñ de le jaka apa. Thap jaiñ me mit me. Jauh re me. Jauh re me sis. Ma churu. Ai, jam re me le. Oh, cha. Ame jam ma. Ame. Ui, ri mi sñiuh tai. Ïa thok biang kan. Ai, ïa thok chit bai. Ime. Ngwa than sa nang. Ngwa wa, ngwa wa. Hara me sa chat bai ja dia hai. Ani lai. Ani bek lo. Ai di. Chak. Mui. Madan me sang nga chu yarap. Haram ram bai. Dang, dang. Ki dang thied me ne. Jim sa tai. Me sa ya ju tap spon. Ota. Ji are me tai pliang. Chu haja tre me la seni. Mui khat liah te. Rakan mal tai pliang. Mes na. Ni na ri kini wana. Ele ya ta. Kena. Mui duwai re. Ngwa wa da pla me. Mui duwai. Ma duwai chwa me duwai re tes ma lem. Khap. Nang kamon jong me amen. Mui me duwai lem me. Wa pajak juai. Te so sat da. Nga chim me ong la jong wan. Chet ya. Chet ya jong me sat bu thap me. Oi, wut me. Pliang la. Jam en ra. Eh, jam en ra. Mi dep. Khut trai me ong. Jam en. Duwai chwa me. Ki duwai la me. Poi jop me, poi jop me, poi jop me. Amen. Chuk teban me, chuk teban. Ding sa penap teban ke. Ngwa chim khare me nang mem ta. Ngwa chom ne me. Kyntang Jisu, amen. To me ïa ne? Isa ja. Ong bia ïa isa ja ne. Te ko sa jong. Ah, na kra ne ane. Baroh ka bia ne. To me ïa bia. Ïa chak ku le sha. Ngi. Tu ïa ramai. Khut bia bas ïa la ne. Khut ku le chak ku le sha. Ne me ki ong jala cha ong ma ela khlem chu ere ina mene. Tala me ne ing me. La reng wa la ing ne. Me sa ïa khut bun tang ïa ne ka rana ne me kynduh hano ne. Ma khatlot sa chipliang. Nga ki jong kule shisha, nga u di thon sei la. Jong kule shisha ki aware nga jong ha di abak. Me ta tan aret kan aret be me kai tai ta bro. Mwe, mwe men ong ta. Kai bia me ta. Nyap de rong abak. Ma blam shi jale pa. Mwe. Kawang kini shi pa. Pa, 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 kawang ja. Wa sabun. Ta me sa jan u wot sa wan se se selamet. Se se. Oh, tat me. Tat ba sa ïa tat ri nga wan noh selamet. Lam step. Mes ta lam step skor. Me le ha te. Lia se. Kha pha. Hei, kam re bun kha. Kam re bun kha masa te ja. Lia. Ri me. Me na nang kena. Jauh ri mesti chabrang kita pa. Oi, le le nan. Ang me pynhoi chi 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 chi. Me ni pynhoi. Ya ma pynhoi jere. Nga ri wan dong ma, ma sa ïa mon me te. Ma sa wan jelas ngiaw. Ma me. Ma me. Dakrang. Ngan ni ya ha. Ni. Wa ka dang lang. Tawa khatlot. Ïa tang ïa lem wei. Ala, ala, me. Mui jam. Nga mut khan nga era, ala, ala, me. Ani chulun. Ya. Kin ma me peliang lai. Jam. Ani chulun. Chulun esta chulun. Jam ri me chibiare. Sun ya lek khmat. So, chibiare. So, so, me. Ai. Mui jlau ri ba mo peliang. Sha. Ai lem. Bam lem. Jauh. Tim bani sar ase bam lem. Ma thap mo sar. Ale ong la ji me mi song do ap me thu ben. Ma thu ben ya me. Ta se pha di em chung ne se. Ngari trai mi se thu jo kong chi ap me mo thu ben ya me. Ew, to ba chokong ka khut tamare khlem ïa thew re, chi e ba jere. Ki ïa la kper. Thuri me. Oh, ki ïa la te long te ba. Tau. Nga ñiuh kat la khut biaw re ne me ja ho e abak ni bru ji. Thu pra chlan blem sin we. Oh. Nga sa tat khyndiat psa. Kaman ong ta. Nga non pliang le. Le. Ju nga. Ta sun jia mar jer. Hai ta ho de na. Le ya ye. De shisha ni mut peta no. Ni le ya ni. Ngi thore. Ui, chak ko le shisha ni ya ngam tang uni khang sela. Ew, me di abba. Tang sa kan phi ana. Le shisha chilin ter khlem ran pynjah burom ïa nga. Tu so bun re san le. Ki bro. He ne. Tapi ïa le ïa ne ne kat ne kat ne. Ani sa sangkul kul. La ïa ïa shisha ni pas mi ter ngodi. Ko le shisha ra song do. Aja meng. Meng bung kan re phi e phi ne da. Ngam wan ïa song ïa phi. Tam ka di bro so di ski ski. Wan ne pha. Muen lam ni ïa pliang. Kan pha pliang pha. Phet na tang wa. Phet jong me te. Kamran pynjah burom ïa nga. Phet ko. Jok jok pha. Tai ni ber en le ïa ni. Phet di wari no. Saja. Bat ka dang re. Di wari no ber ko. Kabu nga chu sa ba saja bang re sa chung. To lai en khawai le ning ko saja. Ko saja di sini ya, chak ni chak ni chak ni. Tap sa chak re. Ni kai chak ko sini en re ngak khot. Sao. Ewe. Ras tem radio me, tem radio. Ai, ba dei, ba dei. Ma tem dari wan yang. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Aya, aya, aya. Hot dog, hot dog, hot dog. Aya, aya, aya. Hot dog.